Years of time have come and gone since I first heard it all. How Jesus would come again someday. If back then it seemed so real, then I just can't help but feel how much closer His coming is today. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your head, redemption draweth nigh. Roses thrive on every hand, and borders fill the land. Still some people doubt He'll ever come again. But the word of God is true. He'll redeem His chosen few. Don't lose hope, soon Christ Jesus will descend. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your head, redemption draweth nigh. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your head. Lift up your head, redemption draweth nigh. Tas doha kini kapor nga kwa ban ai kublei pi barok ki parlok ki ba la ban yo sngo ban yo I ya kini ka jingren ha ka badai bat ki jingjia ki sngi ki ba khadu bat kibun ki jingkli ngidan ban ngidan hangi ban yarap ya pi ban skut khu kumno ban pinkre na kam ta ki por ki ba khadu ngadan language ki panelist ki ban yakran ha kini kapor ka subject ka jingjenjar ka ba khadu tam ha ka pertai but nga kwa ya ki panelist bakin pendiku ila de lengkot shua bangin sedang ya kini ka jingakran. Aku beli pi barok na kerteng jonga iba Amri Linggo na tray ko mo church pastor hakabalang mo kayaw. Ida Inji. Kublai pi baro nga day ba Calvin Tangyang but nga tray kumu church pastor ha kapalang Tang Shalai. Kerteng jonga kadai pastor KB Karbeteng. Na tray kumu pastor in charge na the church pastor jonga balang Seventh Day Adventist lai Shillong. Kublai shibun ya pi barok language ki panelist ni school komen ba pila banyadan rekat ha kini kapor ngangit scam bo blin kurkuling ba kejingdan jong pi banya sam ya kitin jong blai de shua bangin ya shaprang tu ipnem kli ak jing duai tu ye duai au blai bok pa jing bahap neng kublai shibun ya kini kapor ba me ai hangi bangila ban wan hakmat ka ket jing snai jong me don shibun ki jing kli bangin kli ya ka bangim la ban snot hu namar ki jing jia sau dong ka perthai herenge aingu bangi don ka kitien jong me ka ban jubab ya ki jing kli ba ki jing art tien jong e ngadwai ko pa bahap neng ba man ku ya ki panelist ha kini kapor dalam jong men sim khoi
baka ke bangin kren kanong kadkum kamon jome hakateng Jesus Christ ngadwai amen Amen. Ni shisha ki sngi ki ba khadu bat ki don shibun ki ki ba ni budin leng ba ki kot kubor ngakwa ban kli pastor ki bi khabateng ki ki jingkala ba krautam ki bala jia ha ka perthe jongi ngatip kadkum kerta jong phi philayat ba bun ki snam ti ki ki jingkala ki ba krau bala jia ka perthe udah na siapa pastor itu siapa Okay. Hello. Kublai Shibon ya kan ni galat ka ba gila ban yo. Ma ni ka tin ka jong kublai. Ha kan ni ka panel discussion ka ba ya dei bat ki jing jia jong ki si ki por ke ba khat do. E ka jing kali ka long ke ki jing jia crowd ke ba chia ha kan ni ka putai. Ngan ko abanong ba kila don shibun ki jing jia ki bala jia gani ka putai ki bala wala mi ki jing kala ka ba crow ten ring in ngan la hi ban cher ki teng ni kita ba ro ki jing jia ki ba jia gani ka putai ring yo I ba ka putai ka kala dap da ki jing kala ki ba bon ki ni ki ski ki por kam tam ki ni ki ski ki por ki ba minta iyo iya ki kamtam ha ki day but ki dak ki shin jong ki sngi ki por ki bakhat do ko mala kren ha ka bible tin jong play ki tho Matthias ko nong ba ar ku saw makin don ki jing chia jong ki thama ki jing riu jong ki thama nang ta ki jing khnyo jo mai nang ta ki nam snew ba ki jing yap them but New I ba kini ba shibon kum kini ki jing jia kila jia but shen ha kini ki sngi manta New I kum katuga ding kabala ne de ki banai hari Australia katuga long go way ne ki jing jia ki ba oi lo lam sha ki jing kala ha kani ka protect ka Ellen G White ka balong ka nong ya thulu pa jo ka kren ya kini Bahai ki sngi bakhat do kin don ki jing jia ki basniu haring keu hai ki duriau but ha ki imlang ka salang but kum ta ter te ngio I kum kita kum ke ni ka ding Australia ke ni ka long ki jing jia ring keu ki jing accident ki ba jia accident kali accident rail accident aeroplane kini ka long kum ta ki jing jia ki ba jia haring keu jing jia haduriau kum ki jing ngam jong ki jahat but dang shen benta ngi I kani ko oil spill Mauritius akaba kawai ka jahat Japan kala hoi kala kala le ni ka umpniang kala mi na kani ka jahat but kala tap ya ka duriau baro kawai but ki kita ki spa de ki ajar ki jing ki mrat ki badan hapo duriau kum ki he ki do kha ki do penat ki layap Tingyo Isha bakini kilong kijing jia ki balawalam ya ka jing ki balawalam shisha ya ka jing kelana lor kata ki don ski we shu kijing jia ki bajia ka ni ka portay ki jing ki thama bat ki jing rio ki thama ki jing ya kan art ka cold war menta badon pedeng ka re Amerika bat ka China tien ka thma na mek war kum bangila bandong apeng jo ka China bat ka Amerika ti kani galong ka wei pat ka jingjia ka bachia kani ka portray menta ka bawalam ye ka jingkala pat khat du menta ngi iyo new covid khat khandai coronavirus uni shisha lolong kani ka jingjia kani ka covid khat khandai sha ka lolong
ke ba ke ba awalam siya ye ke jingkala ke ba kraw ka ni ke potay ka bangim ju poi por khat menno ka banjia kum ka ni ke ban ta ye ke potay baro ka we te ni kum kini ke jingjia ke ba jia ta ke bala walam ye ke jingkala but kini ke jingjia ngela ban ong ba kialam ya ni siya kata por ka ba kot kecingwan kecung Jesus Christ hakil o je ka beneng se tangkatang adon ban ong alo je ka ni jingkali ka ba fikali Boleh sibon pastor nya isisha ba kidak kisien jo gitma kenem sneo bat kajing pluk jong geding ki kum hab San Francisco nanta Australia habang ipet Indonesia sibun ki ek ikla bat kajing kala ka bakraw kum i mental se kadai gajing wan jo kajing pang coronavirus bat nya i bat ki we de ki ja jingja ka ni ka perthai ka pelengok shisha haswa bengin poi ka we ka benta ka bakran ba ka perthai jongi ka samat ki jing jenjar ka ba shitam ha ya ke ba ni siam ha ka kitab udan khat ar ka kwa beng nyele shwa ka kitab udan nya ka dong ka ba khat we ba kwa ben kli pastor Calvin ki e ki ji thu lupa na ka ni ka kitab Daniel khat we nama ngin sepule ka kitab Daniel khat ar ka ba kren spang ki jing jenjar ti ayu ka ni ka kitab Daniel khat we ka dal ban kren shaphang ka jing pendep bangilan jandran se ka por ka bakut jo ka history. So ko boleh sibun ya kene ke jingkali but ka kitab ke jong Daniel kalanong ka bakat way kadai ka way ni ki kitab ka bakran syapang kisngi ki bakat do ladangi puli kene ki kitab ni syamba ki dan sibun teli ki khat ki bakran syapang ka por ka bakut mang tu ka kran syapang ka por ka bakut na syukwa lesing am dan por ban batai pi barok hage jingnya dai bat kene ke kitab ke jong Daniel kalanong ka bakat way Kitip nam ke kitab ke jong Daniel kalanong ka bakat way ka don ka khamya pher na kitu gi lenong na du kalanong ka ba hinyo sha hinyon rio nei ka kitab ke jong Daniel na du kalanong ka ba pra khandai shipo khat way bat khat ar kini ki don kini kilanong ki don ye kata ka ling le ne kata ka jingnya dai ka ba jampa bat ka kitab ke jong Daniel kalanong ka ba khat way pi bagadon ka rukom sedang jong kani ka kitab kalau nong bakat way kadon ka jingadei bat ka jing sedang jong Daniel kalau nong pra ha Daniel kalau nong pra ngiyo iba ba ka tu ka jing ipau ka sedang da utu ram mo da utu langso mo bayin pasi naru ya ki met persia nang ta ka peteng sa ka hima Greece nang ta ka bot sa ka hima Rome tingi iba ka Rome lane ka Rome ratip ka kum ta kastang da haduk ka Rome ka ka Papal Rome lane ka Roman Empire nanta ni puli gini khat pidan ki Bible phila ban puli na Daniel kalanong ka bakhat way khat ka bakhat riu bat ka ar po ar na skwa ban puli gini khat Daniel kalanong ka bakhat way khat ka ba kan riu ka ongkum ni Henry uta ubawan yale ya unle kat ba umonhi bat amdan uban yang hakmat jong u bat un yang hagatagari badon buram bat haga kti jong u kandon gajing penjat nang ta pipuli syagad khat ka ba ar ar gong ni bat da ka sangti jong gajing slay on kitno yaki na khmat jong u bat an bentuk no yaki shisha ya urang ba jong kata gajing tangru kani habang puli bahaya kani Daniel kanong bakat way kadon gajing day bat kani ka Roman Empire ki phatika dai ka Roman Empire nang tangi pai sa Daniel kalanong ka bakat way ka khat ka lipo nadu lipo way ka kran syapang ka way pat ka Rome ka babut ka bami hadin kata ga dai latip ya ka kum ka Rome ka balakla Kristan lani kata ka Papal Rome mo nang ta ban pelengkot ke mai pingan am batai lut epi ha kijing dai baru Daniel khatway ni iba Daniel khatway ka ya tho yangi bun sin syapang ka por ka bakhat du tam sapang ka jingsen shar ha ka khando ni ti so tho ka jingsen shar ha ka khando bat kata ka jingsen shar ka ba an shar ka da ka bor jong ka Rom ka bala juyo teng ya ka jingsen shar ya ka perthai barok ka way ka bangit ha ka history
Tiap bang puli yu unu Daniel Khatway ngasem ba kani ke Rom ke bala sensyar tengi ke pertai bahaswa hagisi ke pakhadu kan yok ban sensyar ya ke pertai barok kawai kata latip ya kakum ke Rom lani ke papal Rome lani ke papacy ta Hau Daniel kelenong ke Khatway ke dekat ke balai pong iba ke ong hang tu ba un pai pat pi balai ngawan rai ke ni ke mat namar ke Hau Daniel Khatway kelenong dekat ke balai pong lada pi puli ke ong ba un pai pat un kami isnob hai kita ki kentai ya kita ke jutang ke bakhui to manu ban wan pai pat ke Rome ke ni ke papal Rome nang tahu Daniel kelenong ke Khatway ke dekat ke balai posan ke ong ti kat tu kat ni na kita ki start kin hap ya ke ban perang ya ki sak ha ke ong gumno ti kat tu kat ni na kita ki start kin hap ya ke ban perang ya ki ban pen khui bat ban penle ya ki hadu ke por jong ke bekut namar kalong ke por balabu sak ha ya ke ni ke jingnya tu lupa ke ong ba ki kita ki start ke Bible ke ong ba ke jing syak ting ya ublay ke long ke jing sedang jong ke jing start nanta Shushu Solomon ong aki Ecclesiastes kalau nang berperang dekat pesan ong ba ki bestat ki itu ya kapor ba dia kejing bisa tingi iba ya kita ki bestat kemut ki bersiap tiang yo belai ki breu ki jong belai an perang ya ki ha kapor ka bakut lengba ka lengba ka jing tenju kata gadi ka bang yo i hau Daniel kalau nang bakat wei nanta shushu kumang ong ye piu meneng ke Daniel Khatway Ukraine bahas sepang ke puar ke bakut Daniel Khatway sapo ke ong ke keren biang ke puar ke bakut bat ni iru hau Daniel ke long ke baprad khat bakat nyoru ke keren sepang ke puar ke bakut tenang tanga syukwa banwara asa ke wei ke map haswa bangan penkut ya halor ke jingkeli kata ke jingkeli ke long ne kata ke jingkeli ke bang kwa banbu nadu menu kani ke puar jong ke bakut kasdang ngatarangi don kamban tip ya kata nadu menu kani ke por ke bakut kasdang namar kani ke jingya kran ke jongi ke dai sepang ki jingja ke singi ke bakhadu ba sepang ke por ke bakhadu ke ke banja ngaswa bane thu lingkat epi ba kani ke por ke bakut lani ke singi ke bakhadu ke lasdang nadu ba nadu ke jing hap no kemun am nadu ke jing hap no ke bor sensyar jong ke papasi ha usnam khat news pa khandai phupra ha usnam khat news pa khandai phupra nitip baka bo jong ka papa si kala hap no kala du no ya ka bo sensyar ka jongka bat nadu ka tu ka snam baka ni ke ni latip ki bagi sni ki ba khat du lan ki por ki bakut ka history jong ka partai ki lasdang bat kani kan ya chat hadu kata ka sni jong ka jingmi pat ka sni jong ka jingmi pat jong ki bayap lan ki priu ki jong belai ya ki bala pen i yang i hau Daniel kelenong khatar tinga tangka syukwa bani sama kia ke jinga dai ba Daniel kelenong ga khatway ka dai ga kubor ka basnu tanat ha ga ya thu yang i bangi im hagisni ke ba khatu Kubli shibun pas Kelvin habai crunch pang ki jingten jar ni haban lek shega kitab u Daniel nomor ka kitab u Daniel ka crunch pang ka jingten jar hendai ka ayengi ya katakan nongrim man snothu kamtam ye ke jingjen jar bo ublei Ukraine kisni ke bakhado nomor kumba lawan ra ke history ke jingwan jong ki hima ka wan shwa ka hima Babylon bo sinshar im de Bukhara but la kemrau ya ki jadriu jo ublei ki Israel ba walam ye ki Babylon but ka kitab Daniel khatwe ka dang da ka jingwan jo usim Cyrus usim jong ka Persia kumno ba ki iwan ban yale atma but kalau nggak basngut nat bau blay u pelat ye ki briu ki jo but kadang ke kubor ke babaha hang ni ke bangin saya keren ki singi barwan ba uni usim na mi ingi Cyrus u yang parsi u Chris u ban sawan ban pelat ki briu jo u na ki jing jenjar ti ku melawan lam ba ka kitab jong Daniel Khatway ke keren pang papasi but habang keren papasi ni sasnut kat bangi keren haki singi ki badang wan ha ka bade ber papasi ban skutu lengkot papasi kali ka Rom ba mani beli tau kala kelon no kalawan da ka Rom ka balalong Kristan ti ha lor kani ka bentang ku aban poisya I
Pastor Amri ngilai crunch pang kitab Daniel Cutway Daniel cut al kedekut ke beningkong kalau ke basngulungo baka sedang nak keren bahkan sawan ke por jong ke jingtenja semua bahaya sam ben pensyai halor kan ni ke bentar. Kudai Shibun ya ki jingkeli kilang ke basngau tenat ni poi menta syaka lenang ke bakat jong Daniel isngau tenat ke jingnya sam jeng pastor Calvin ba ya tho syafang kita ki hima ba pher mansen syar ha ka perthai Henry ha ka lenang ke bakat pat la introduce yang isya beneng pat ba Michael Uyeng but anda Michael Uyeng kan wan kata kapor jong ka jingjinjar kapor jong ka jingjinjar Ring puli na kajing le background kay thoi ni ba anda Michael Unyang kan kajing pli ba une Michael Udayu Jisu ba anda Jisu un pendet ya ka kam jong kajing sa jong habneng kumbala ang pastor Kevin ka bakut kala sedang madu usnam ka kendai spa nyopo kendai spa nyo kanyo spa kendai kupra tamba haka Daniel kala nang ka ar na thoi pi na pia eka chaka live ta nang se thoi pi ba kam jong ujisu kam ya sai jong ujisu ka sedang do usnam kat saus pa akat transpa sa pusau habneng but nado kata kapor ujisu la sedang penesa yang mentaki bril jong un mentaki bril baro but anda ujisu la det ya sai mentaki kan sa poi kapor ba untuk dat ma yang nekam but haba ya kan nekam la pendat ujisu yang no kajing le ba kraw ka ongkum ne ka Mrs. Flight ka ongkum ne anda ujisu yang sim bakoi unkan randi no na kapertei but hak kapor ka bor jong ka jingdum but ka bor jong setan kan ya ka pertei ka bor jong ka jingdum kan tat ka pertei ki jinjar ka pon kin sawan kata ka ka por jong ka jinjar ha Daniel kan nang bakat ka khatka banun kong hendai ka besot tenan baya kibril jong ublai ula thawlat ban pelai yakin ini kakot kong kumne ki department bat kinang itu lapa esla ka arspa akosan kong hakapor jong ka jingjinjar shwa ka jingwan ukres ya ki ba hok on risumar lengba ka jing syakri jong ki angel ka beneng handrai amam don ka jingyada ya ki norengkang ya ka hukum jong ublai ki angel kim omla hakata kapor banyada ya ki to ki bamsut nyaw ya ka wei na ki ain ki hukum bakenja blai Bleshibon. Pas Amri ba pikiran sepagi ni jingtenja. Ngiyo shisha ba kaperthai jungi betang kamat sibun ki jingtenja. Hendai ka Bible ka itu ba kan sedang ki jingtenja ka bompat jula jia menu dai ka bangi syem ha ka gospel Matthias jua ka jingwan asen Jesus Christ long ba kan dan ki jingtenja ka ba kaperthai le sikam pat ju ihnai Bleshibon ba kiwan rai kamat. Kibriu jo blai ki dan ka jingya da jo blai. Aki por jo ka jingtenja. Barka kubor ko babha bangin petnya ke kitab Daniel kalau kata kalau Michael pi haka Bible ya ke kitin Michael apa kam tang sansin but man ka por ka kerteng Michael kami kapan ibu Jisu uyeng ya le katma but Jisu job te ka kubor babha hapne ke jingjar kalau bau Jisu don piwan rai kamat ka bang kwa ban ni pi ong bom sunyo the pastor ublay ujupha ke jinga thu lupa ya ko aban kli pastor KB kabite ujupha wang nganam le khamde thu lupa ke ke jikai bangila ban shim la nik nuksa bangila ban shim na ke jinga shim jong ki brio ka por jong noa ha ka bede ba ka ni ka klam ka bangi mat menta unmute la de pastor de ho amas lai kan no lai nyom de bo ong ble ke lem da pen pau wai ki real mo de new so na do ka por jong no la ai ka lat na do ka shispa arpo snem man maham yu breu bo un ka la ka mo but hadin kata kapor kajing island kajing ublay ka probation ka bo open rio ublay ula kanno ya kata galat ka kajing snake kajing ula penjat ya kani ka ka te ngiu i ni ka duksa jo kajing island kajing ublay but
kumjuru hai ki sngi ki bakhat do menta shwa bu ble un pin jot ki porthei da ka ding pate bu ble ailat yu wo un kala ka bamot but ki menta ha ka por jeng jing ailat ka jong ble ka probation period ko man ong ba langin sha shkona emi ki jing maham ki jong ble ki bawan changi ling ba ka tien ke jong u ling ba ki nong purta ke tien ke jong u ki ba purta ya ka ba kut jong ka purthei but kani ke jing jia ka ba jia menta oi uni ka bet khat kan dai ngala ban ong ba ha ka jing sngo jong nga kani ka long kum ka jing purta ke jong ble ke jing bin ken det ben ri ke jong ble ba ka sngi ka por ka ba kut ka la jan but bangi de ban ken det ben ri bangi de ba ki ba ken det ben banda ba ka ba kut kan wan ki ba ken det ben ri kin yo like em but ki ba ken det ben ri or kin poi kin kut hai ka jing jot te uble hi unum le ya ke klam da ya tho rupa klam da pen fa rupa kumba lo le hi ki ski ki por ki jing nowa ba kini ki ski ki bakhat do kumjo ula ai ha ka balang ka basa ku ma dong no ya ki ku bor jang ki la ya ku bor jang ki la ya jing pen pa ko nong ka bakhat sa an rio do khat ban purta ban maham ki brio ba ki dei ban sumari ku kum ki jong ble ki dei ban shepting you ble ba kin pampiang ye ka dak ka jong rat khla dei ba kin shepting you ble ba kin le ka mon ki jong u ba kin light ne ki jing pen jot ki jong ble tu ble ulong uba bishar hok ye ki karo unum le ki klem da ai ki shwa kanang bonum don manu ha ka bakut ban ong bangam shim la yo sngo bangam shim la tip don manu bala maham ya oh ble un ai ki jing maham we pu we brio la ka long ring ba jong no la ka long ring ba ki jing sing la la ka long ring ba ka bo puli ka jo ble ka long ring ba ni providential happenings ta baro ki long ki lat ki bo ble u ai hangi bangingin pai she u bangingin kendet ben ribat bangin pen kre ki jongi bangin yesh ngin la bangin yo like him haga bokut Kulishibun pas pilawan rai kamat ba kini ki jing jia kum ka klam menta coronavirus but ki jing kinyu jumai but kiwe la ya thu lupa do ble kum ka jing mahamat pen kre but ki ong ba ka lat bu ble pas Calvin kum no pismo thu e ka lat jo ka jing snai shobo ble un khang ha ka por jo ki jing tenja jo ka perthai to ko ble shibuan na skwa ban jubab ye ka jing kali ki jong pi da ka bangin nan puli ye ki khat bible kata ka dai now Matthias kalonong ga bakhat way ga khat ka ba ko pra ka ong to wan hanga pi baro ki bathai bat ki bakhia ga jingket dengan penjam ye pi kumbala krenda i pastor ha kam ha shwa kren shapang ga ka la chung jing snai ti ka ninga ngayo i ga ni ga jing khat ka jong Matthias kalonong ga bakhat way ga khat ka ba ko pra bat ru ho Isaiah i way khat pra ka ni ga long ga jing khat jong ga jing isnai ga jing khat jong ga jing isnai sha ga jing kala ga bamot ga jing khat jong ga jing isnai sha ga jing pen em ga jong Jesus Christ nanta kani ga jing khat jong ga jing isnai lani ga lat ban wan show Jesus Christ ga dei menta ni ka por kan poi ba kani ga jing khat lani ga ta lat jong ga jing isnai kan kot no ni yo i kata haga kitab jingpen pau kalanong ka ba ar po ar jingpen pau ar po ar kalanong ker khat ka ba khat way pidani ki bible ki jong pi ki pa page ke ka program phila bani puli ka ongkom ni uta ubam hok tu unang le bam hok bar uta ubat tenget tu unang tenget bar uta uba hok tu unang hok bar uta uba khuai tu unang khuai bar ker khat ka ba khat ar ka bo jisu ang hakmi ngawan koloi ban ai ye ka pai nong tinga yo i how Matthias ka don ka jing khat jong ki jing isnai but how jingpen pau kalau nong gabar po ar ke khat way ke kran shapang bagata ke jing khat ke jing isnai kan sakot no
kala chung jing isnei kan sakut no lanu kan kut no nasi pi kwa ban tip ya kata lanu kan kala chung jing isnei kan kut no but ngi mene i Pastor Amri la keren ro syapang ke bestang jong ke puar ke khatu lani ke pang ke bestang jong ke jing bisha ka jing bis ni tip ba u Jesus Christ u don mentah ha ka khat jong ke jing bisha ke jong u but shan ke jing bisha ke jong Jesus Christ kan sakut no kemangi pulih ha u jing pen pau lang ke bakat san ke khat ba perang tu ko ong ba tila pendap ya ke temple da ke tedam dai te menu kesian ngan ngapai ke testament ke barem ngai bahagi Exodus ru hagi Exodus nang ke sapo kaladan ke por ha ke bala pendap ya ke temple ke tedam dai ha ke por ke ba anda Moses ula pendap ya ke kam ke cungu tongan cusim tangi tai mat bang anda ula pendap ya kam but shan u Jesus Christ pun sa pendap no ya ke kam jong ke jing ya sai na ke benta jongi but kani kala jong ke jing isnai kan kut no but kan on khang no ya ka but hangta u Jesus kini ki kentien ke ba ni yo i jing pen pa ka wei ke bang uta uba hok tu nang hok to bat ngit tu nang ngit ka ba mut kala ban kala ba mut kanam don syu kala ban kala ba mut ti ladangi kwa ban kala ka ba mut ladangi kwa ban IT ke jing em ke jongi show Jesus Christ ka por ke jongi ka dei mentah nama syan ho ngim tip lanu kasngi lanu kata ka khalmat haga ba kata ka lat chung ke jing isnei an khang no ya ka da ublei te kat ba ublei udang pli ke ni kalat tungin shim ya ke ni ka kabu bangin penkre bangin penkre ya ladi bangin IT lot ya laga jing em ke jongi show Jesus Christ nang bangin la banlong kita ke ban pedang hon yang ni ha kata kasngi andau Jesus kan Kebersibun Pastor Kelvin bagi wanra ikan ni kebenta. Rakwa ban keli ai Pastor Amri ni sungtu ba ubleu ai ke jinga thulupa. Ke ai ke jingmut jo ke jinga thulupa. Ban hatu phila ban kedau ki mat ki ba pen i ba shisha kidan ke jinga thulupa bala pendet. Baka Bible ka kalau ada keren lupa ki ba sedia ke perteng. Aku dah sibun pastor ke jing keli jang pli. Ki ai ke jing etho lapa. Ka jing etho lapa kadai ka jingmut jang jing etho lapa kadai banya tho hashwa ba kita ki ai kinjia. Banya tho ya ke ai hashwa ba kanjia. Kata kadai ka jingmut jang etho lapa. Dah ka Bible ni syam sibun dan sibun ki jing etho lapa. Ba ublai u ya tho hashwa ba ki kinjia. Dari ngi pule menta i pastor lep ong meneno amas kelenong ke ba no amas kelenong ke ba lai amas kelenong ke ba lai ba ublei umjule ya kano hashwa klem da pentip shwa ya ki kon ki jang lada ublei ukwa banda ya kano ka kam ublei pentip shwa ka bamut ya tho lapa shwa knang ba ki kon jang ublei kata kajing jia ka ba ublen swan ra kanam lap ya ki klem kajing pengkre pe pastor yang hatu ka donde em ha ka Bible ki ta ki jinga thola pa ba ki ladap jia hoi ki dan shibon ki jinga thola pa ha ka Bible ba ki ladap jia i in sedang na ka sedang jong ka Bible ublei u ya thola pa ba uslap unsawan ha ka por jong unawa ba ngilap ba haden ba unawa u yalap ka kubot kajia shisha kibabun kibru kim ngai handrai i ba ka tin jong ublei ka orlong ha ka jinga i jong ki kmat jong ki bat kata ka jinga thola pa jong ublei kajia shisha pantang ha ka por jong u nawa handrai ublei pa u ai chipon ki jinga thola pa ha ka Bible dari pule na ka kitab Daniel bat jipin pau ini i chipon ki jinga thola pa bat menang raya sambat pi na ka kitab Daniel kalanang ka khatar ublei u ya thola pam ha kitab Daniel kanang khat bah kisni bakhado kata ka jing start kanang roy bat ubreu unya sharum ba shaneng ba kitang li i ki bakila jia ha ka jinga i jong ki kmat jangi mentah bat ublero ya thola pa bat shen ka bakut kansa one lada kita ki jinga thola pa ha ka Bible ki jia da shisha kini ki jinga thola pa ki bansa jia kin jia da shisha ni shamro sakawai ga jinga thola pa ba ublei ukular ban pha ya ukon jong u jisu bat kataro kala jia kani ro kadai ka weni ki jinga thola pa shapang ka jingkha ya ka jing wan jong u
Jisu. But lada ka jingnya thola pa syafang ka jingwan banengkong u Jisu ka jia. Da shisha ka jingnya thola pa syafang ka jingwan ba arsen jong u Jisu ro kan jia. Keblesibuan. Keblesibuan pas Amri kila ai kejing pensyah hakbade bat kejingnya tu lupa kepala jia bat kejing mo jengka pas KB ngakwa ban clear pi nama bolse na bangi kran sebagai kejingnya tu lupa jengka Bible ki beri ki mangimla bat semutu hatu kalau sya kumta bangimla bat semutu ya kejingnya tu lupa jengka Bible kumno ngila bat semutu ya kejing tu lupa jengka Bible. Unmute je lede pastor. Hello. Kata kajing sauto jeng Gabriel bangim la sauto i kajing tu lupa. Kalau kajing sauto kabom day kabakla. Mau play ai ke ke tien jong u bangi ngidam sauto. Ula ai ke baro ha ke tien u. Na kabenta ai banlong kajing shy yang ini. Te baro ki ke boblay ula au ke tien ke jong u ki long na kabenta kajing mentoy ke jong i banlong kajing kai banlong kajing yang i kumbawa apostol Paul ula thosh Timothy te ngila ban sotho aro ladangi hi pule da kajing tuan i pule da ka papan shoblay ke jing start ke jing sha o i pule ke tien ke jong u ban na lor bangi ke tien jong u ngi wat ro ya ki wei pat ki kot jing rap ngila ban sotho mdan ke bangim la ban sotho wat ka kitab jing pen pau ka bagi brio ki ong ba ka de ka ba than bangim sotho kam de yang i ble ai kitab jing pen pau kam tam na ka benta iba em ha ki ski ba khaddo te ngila ban sotho lot ke baro la yang i ka jing start ke jing champang wat how pom puliru ladangi pulehi da ka ba pan na do ka ke jing shine ublay unya lam lenti yang i bang sotho ngin la ban champang ho kat ba ngin ke jing pen em ho ngin la ban nam sotho lot na dong sha dong re kat ba ngin poi ke jing pen em ban lam yang i ke jing pen em dan sotho te kata da shisha dan ke badon ha ke tin ke jong le ka ba ni la sotho ni la ban champang Bible untuk ya kitab Tak boleh sibuk pastor. Pi ai kejing kemen banyala bat semutu ya kejing tu lupa hakan sia no roi sam sam shispa knai larang baklar rekod ke shispa lai ko ar bah ka bapli klien jome ka ai kejing champang tinga try ke ni kalau sia kejing kejing kai dam ta jongi bah bangi wat ible ko ngila bat semutu te Kuma pila kata keniat sebagai kitab jipat pau bagi beliau ki orang bagi melak bersemutu. Aku abri pas Kelvin. Balik kalau kebadan kami yang iban pulih ke kitab Daniel, ber kitab jipat pau nomor bonsin ni justru dapat pulih tang Psalm. Dan kita kisah tulis ki gospel. Hendrai ke pau kitab Daniel jipat pau ngikiar nomor badan kita ki merat clown atau dan bun jat ki jingkran tu merat terus pada pun rio. Kini ki parsi hatu ki mut sisya ni kum ngila bas ngutu hak balik kalau badan kaban pulisya ya kitab Daniel bajing penpau. Tu keblai sibuan ya kata kecing keli kalau kecing keli kalau balai bangidon kamban puli ke kitab kujong Daniel bajing penpau hatu gede ki parsi ki baja sisya oi kawai ka bangla banong kini gede ki parsi bubuan ki jingkran hak kitab jong Daniel bajing penpau kita ki symbolic mau ki bang ki keren hagi kitian parsi bala khot latip ru ki kum kita ki apocalyptic literature ya kini latip ki but lingba kini shwa bangan poch kmat ngai iba ngala ban ong ki kitian parsi ki ba laja shisha ngai pi yok kem ya kata ki jingya tho lopa hagadur parsi but ki ba laja shisha haga history jongka pertai batru kibanang yaija kibanang yai pendap mereka ke bangi don kam galong bangi don kam ban sngotu yaki don kam ban sngotu yaki kenang ba
nginom misinterpret kang nginom bakla karukom batai lani karukom pensyai ki balai bagalong kabadon kam ban puli ya kitab kujung Daniel bajing ban pau i bagini ki artli ki kitab kamtam kujung Daniel bajing ban pau ki keren bha syapang ki por lani kay ki por ka ba khaddu ni da kumangi puli na du meni Daniel ni i dai kumangi oi meni keren bha bun sin syapang ke por ka bakut nang ta haga kitab kujung ha kitab jingpan pau ru ni iba kekeren sepang ki por ki bakut bat hoi kalong kebenaran kam na kabenta jongi ki ba im hagini gisni ba ki por ki ba khadu lemda ngi snu tho ye kini kitab lemda ngi snu tho ye kini ki atli kitab nginom snu tho ru bangi im ha kisni ki ba kumno ha ki por ki ba kumno su ai nuksa ka kitab Daniel arlo nong ka yathu lupa sepang ki hima jang ka perkai bat ngi ka ba khadu ka hima kadai kitu ki sempria kejat mau kesajat ibaya khlek ka de berta berkena to ban ni iba kekeren sepang ki hima ki khadu tingi tep bangi em ha kitu ki banta jong kitu ke jingnya thu lupa bat utu mau onsa wan ban pen ula penluet ya kitu ke dur blai ke jong sim ni bukan sa tingi pi nam ke kitab jong Daniel ka ya thu yang i ya ke jingnya jong ka po bat ti kawai ka bang akwa ban wan ra ha gani ka por kata kalong ba klem kini ki ar ke jong Daniel ba jing pau ngin nam la banyak keren sapang kita ki bagi ong ki last day events lani kita ki cingja ha ki sni ki ba khadu namar ba ka kitab ke jong Daniel ba jing pau ki keren ba sapang kini sapang kan ni kamat pat ngi snotu ba ngi em ha ki sni ba ki por ba khadu ling ba ke jing snotu ba jong ya ki kitab ke jong Daniel ba jing pau ka ba ya thu yang ya ka lawai ka e ka banja mo ka e ka banja bat ni iba ki babon ki benta jo bini ki jingya thurupa la pendap ya ki bat nang yai pendap ya ki kumbang oi primene adu kata ka sni ke bandau jisu unwan la da pikwa bantep babi em la ni bangi em hagi sni ki ba kumno la ni hagi por ki ba kumno na khot ya pi ki ba pet ya ka program sia ka jingya pule ya ka kitab ke jong Daniel ba jing pan pau lesi ka bangi rang ya sam na ko pos ko ka pot pinang smutu shushu ya kini ki ar tali ki subject ki ba dan kam ki ba pi day ban smutu ki ba ngi baro ngi day ban smutu kum ki kristan lani kum kita ki ba ngai how Jesus Christ ngi dan kam ban smutu ya kini ki kita Bersyibun bagi pensai hagbade ba kitab Daniel ba jing pau tinga persel ya pi ba fit pule parlo namar ba haba pi pe ka kitab jing pau ong kata khot ka baning kong hi jo kalno mun kong ong ga jing pau spong Chris hasya ka Bible baro ko ga spong Chris ka kitab Daniel ga spong Chris om dei spong murat cloud na ne yak ko ga spong Chris tingin ka ban puli khna mung ila banyo jingkerman na kwa ban kli ai pastor Amri ka ek bangi de ban le habangi tip bangi ladon ha kisgi ki ba khadu kumnu ngi le man pin kre la de ta khablai shibon ya ki jingkali kane ka jingkali ka badan kam baha hanrai ngas ngotna bani thoi phi ba ka Bible ka dan ya ka jawab kumno bangila pan pangkre nam ta kita ki sni ka ba khaddo ya phai bat nga mantam na ka kitab umat Matius kalanang ka ba arpandril ka khat ba saphuai nan pule na ka khat Matius kalanang ka ba arpandril ka khat ba saphuai ka ongkom ne kini ki kinten kuntu kan pham jong Jisu ya ki sanran jong hashwa bakin ya dengba kata ka por ya ka ban sanar thnai Jisu kadai ka por ka ba ki haban pangkre ba khnang mani kendo ya kita ki jing kumno kila ban job ha kita ki por ada Jisu ya tho ya ki sanran jong ong tu sharai tu duai ro ba phinom le chapo ka jing penshoy ba phinom le chapo ka jing penshoy kumno ngire ban pangkre ya la de ngi haban sharai ngi haban pai ba ya kita ki jinga thola pa hangno ni dan haka timeline jongi haka Bible
but ki ai de ki ban sawan but kumno ni la ban ye kendu ye kine ki je tholapa ki ba lakren lapa sha phanga jing im jongi paki jing e kin wan ba utau yak jakar unya unwan yale ya kita ki khun jong oblai hambe haba yak jakar wan yale ya wan yale bat ni wan penhiat ma yangi kumno bengila ban penkre yala de ni haban sharai bat ni haban duai kata kare ka kamram jongi ki beu bat ni haban pulero ya ka bible kra begin tep hang no ni don bat saki ide ki ban sawan kublai Blessibun Pas Amri Pastor ngi iba shisha ki brio ni singi ki shapting ka eka khubon am ta ki brio jong blai bat hatungi dan ka man shapting yegi di jingjia ka eka jing shapting jongi ni shapting yo blai ni shapting ki brio nga try ki bubun ki brio mentala pendap lagi jing shapting ti kumnungi de ban le shisha gum gini ka por Hỏi cùng kịp rêu là này cái chính lòng rêu nghiêm lạ vẫn khለም để xếp tiền wat mangi ki ba nge cùng kịp pastor ni don cái chính xếp tiền không tâm mà mangi perkat ni ki por ki ba kut cái ba ngi cùng kịp rêu cái chung ni kan tu đây nghe sự qua ban ai cùng có khu bo chung ni ba ro ni đây ban su shania ho play ban su IT lot cái chính em chung ni show play kumbau la kular bun don lagi jong ki breu bon om ino yaki ba un summa yaki mo ko on kitab jing pen pau Isaya ko nong ka ba at kun riu na ngam bakla bong du in long ki batik nai ki breu ki jong play but nda ha bangin yen ha khamat jong ino bishari ki bakhat do na do play pun sa yang ita na do ka ka po uman siya makod un hikay yangi kaiga bang ide ban kren kaiga bang ide ban kren kita baro oblay un pek un don kat bat ni ti ngim don kam ya gin sya ban syap tieng an rei o ngim la ban kiar klem syap tieng kaiga bang ide ban kalom ba ban wai shu blay bon a ni kita kam sim jong ka ching slur ndai kam sim jong ka ching syap tieng kam sim jong ka ching khau ai un a sim jong ka ching slur kami same jong kajing shania kami same jong kajing IT show play but banang ban ki department jong i kumu job kubala ya ling ba ye kajing jincha ka ba crowd kajing im jong u play ba ai u play ba shim atung in pediang tan ya ke ka bas ka ba han u play but om ye ka bas te kum kita ki ba shania u ingim dan kam ban shep te henry pan point shagata shadu cái chính long cho cái chính bom xếp tiền nghi don cam ban build up nghi don cam ban day ya cái chính day cho nghi bắt uplay man la cái singi kat bak or kadang don cam ban day mian pa mian ni cái chính day cho nghi bắt day hỏi ban one show play come jan da ka bangi puli cái tin cái trong ka bangi shakri u da ka bangi fly sakhi da ka trong u bat nghi le bat nghi im na ka bentai jong un na ban shakri u ti ngiron kam he kata ka personal relationship bangi ito you blay marmet ko man ong hoy kumu Abraham berkat hoy la up the kisnem ban yo un jeng kular no inda habula yo Isak u blay wong kilay penya we yo ni kon jong me rei Abraham ni puli na ka tien jong blay ni iba shim laya argu shim laya tainia but ublay but like kenyano yo lu jong ko usyo ko ngobe namar ba ke dei ka sur ka jong ublay ula jiyo snel yo ublay bo kren shau ti ha ublay on kile dan jing ram namar dei ka sur ka jong ublay namar bo la don ye ka ta ka jing bachan but ublay tingi ni don kam ye kata ni don kam ya namba ni nom don ya kata kam sim je bin shep don ya kata kam sim je bin shan ya kicing IT show play on in shan ya how but it tip book tip kamba ya kicing em jong ni way pi way Kubleshibun pastor baki ai
kumnu bangila syaban im kum bri jublek sam da shifting hoi bli ong wat sam shifting isaya supply training ni la pia wat hatem sernyu jaga jinjap ling ba ki ling ba gading bli undan dekat tinggal ni jingla nam ki bri jublek bli undan dekat kaba kamsu tikna bangi de bandan glomba hatung adon ba bli nama syabar jublek amdan jing shngai te ngaku ban kli ai Pastor Calvin ni shisha kapor ka bom singai ni laban ong balai try ki jing kenrai jong ki jing boman sikat dei kat ni ke bang yo ik pertai balai ki jor ki jing boman hagre pertai tong aku aban jubab ya kata ke jingkeli nang ba kani ka kot ka bang puli kot ka bala tho da ka wei na kinong tho kot ba paunon ba ka Mrs. Ellen G. White kong gumni kong ba ka pertai kelalong kabala nang ye kelalong kaba klaim hukum lani klaim nyoko are ki hukum ki jong blai kamot ka jing pen ken hukum ke jong ki brio hagi ni ki si kalong kaba nang jur adu kata nang ta ka ong shu ni ong ba shan kata ka por jong ka jing jenjar kaba krau kan sa kanang ki lani kanang jur ha ka pertai kawai ni ke daw kalong balai bagini ki jing mo ko mabiang ki jing jejar ki cha namar ba ki brio ki jong ki brio ila lendat kamdam ya ki hukum ki jong blai ni yo i nadu ka por kanuksa nadu ka por ki jong ki kun Israel rabor haba ki lendat ki hukum ki jong blai haba ki penken ki hukum ki jong blai ni i ba ka jing jejar ka buat ya ki na din jong ki kabu kawan buat yaki nangta ida ni Bible ki jong pi laban puli nong Matius kalanong kabar pusau kedekat kabakat ar Matius kanong kabar pusau kedekat kabakat ar kong kumni ti namar bakapap kan man buon kajing iet ki babun kan man kriak ngapa balai bagini ki balai bagi ngia kendu igini ki jing mo haga imlang salang haga senchar kadar ki snong ka thau ka daw ka long ka wei ni ki daw ka ni ong jisu ang pakapop ka man buon ka bamut bat ka jing e jong ki babuon kala stang ban man kriak agi singi ki bakado bat ka ni ka wei ni ki dak ki bau jisu la da pan yatu lupa ti haba kali baka pop ka man buon ni don kamro ban kali ka e kita ka pop ni don kam tip ka e ka pop bat haga nungkong yo ni skalong ka balai ka khat ka basau ka batai sipan ka ka pop kaya ka simple dan ka cipatai ka ba senlar ang to ka ang ba ka pop kalong ka jing palat hukum ka pop kalong ka jing palat hukum tingi nganget ni kata ka juba kalong ka basai ni yo iru nadu ka sedang but tingi sung thu ba ki ni ki wanja aga pertai ki ni ki jing shitom ki jing jencar ki jing shapting ki ngi sngau menel on pastor ki wanja ka daw kalong na ka daw jong ka pop na ka daw jong ka pop te ni don ka jingkerman ka skam how Jesus Christ balakular yangi ban pelat yangi na kini ki eke baro kata galong pangi don kam ban pen kre yaladi bat bahaga jingwan ka jong Jesus Christ kini baro kin good kuble shibon ni ba ki jing snew ki roi ka pop kaman bun ngi ide na ka daw ka jing pen kenya ka hukum kum ba ong nei ka pop ka jing pen hukum but ni sngotho ba dan ka ban yalap ikibriu shega jingkla ka bamot ngaku abin kli pastor Amri nomor ni lai kren mene ba dan ka ban pli ka kitab Daniel ba jingpen pau ha ka kitab jingpen pau ko nong ka khat saw ngi i hang to ba ka dan ka gospel jong ki like angel ti semua ba pensyai balai ka long ka ban ka ban penai ka khubor jong ki like angel om dei tangi Kristan re ka perthai bar ko wai kublai shibon ya jingkeli badan kambha nagbanta kane ka juk bangi em menta lalu ipai ya history jeng Bible nado menengkong hado mentahi ni shamba dan bi ar party ka jingale apedeng syaitan berublai kala sedang nado na beneng bat kapeteng hado menta hamanla ka century lane hamanla ka spasnem lane haman lagi arta ublay udon ka kubor namta ki jay undre haga por jong unawa ublay uyalat ka kubor ban wan siya ka yingling
kenang bakinam syak penjat haus lap ekumta usyaitan pat upentut haga mensim jangki u bu ya kata mensim jang ka jingbam ngai ekumta ke babun ke syak penjat hanrai hakine ke singik bamenta kata ka jingale shen kan kutno pe ublay upha ya ka khubor jangki lai angel ka khubor jangki lai angel ban maham ya kibriu kumno ban light nakata ka ban light ne kiti jong usyaitan ki khubor jangki lai angel ki dan lai benta ka banung kong so shapting ya utrai na ba kapor jang ka bing ka jing bishar kala sedang ni ha ban sngathu syapang ka jing bishar namar ba ya ka jing im jonga an bishar tikumta laranga nga ha ban yai lungba ka jing bishar nga ha ban yit ba ba kumnongan im tikumta kibriu ki ha ban stip ba ka jing bishar kala ha ka jing bishar na bata ka jing im jongki kala sedang sagawain ka kubor ka ar pat ka Babylon kala kullon ki ha ban snuthu kibriu ba kinam don hakata ka benta ka ba long ka kinam don hakata ka kunhun ka ba long ka kunhun jong ka kunhun jong syaitan ka kunhun ka ban sakullon hanre kidai ban ni no na kata ka Babylon bar kin don hata kunhun ka jong ublai ka ba long ka kunhun jong ka jingjong ka ba khaddu ka kubor ka ba khaddu jong ki lai angel ka kren sapang kidak jong merat klau balara uno udon ni kata ka dak jong merat klau utaun sya penjot ha ka jing bitar jong ublai ikum ta kibriu ki haban skoto bakinam don ya kata dak jong u meraklau kenang ba ka jing penjot kanam wan ha ka jing im jongki ika kubor jongki lai angel ka ka kubor jong ka jing pen im mde ka kubor ka basmosi mde ka kubor ka pente ka jing im jongi hande de ka kubor pan ailat ai ka jing maham na ka benta ka jing im jongi pan light na kita ka jing cha penjot jing cha pencitom pan light na kiti jong usyaitan Belishbun pas amri pira ponrai kamar ka ba dongkam hangni giparlok ki basya skor kani ka khubor bo bleu aish ka perthei ba maham kamde ban penting ne ka khubor jo ka jinge kata ki kamar bangi dongkam ba suthu bat pas kebi ngakwa ban wanra ya ka jinge shem jo kisenran jisu uyai kran uyai maham ya kisenran jo u shwa ka jing sa nar phna henry ngitip ka kum ka history ka ek blajia te ka ek ji kai bangila banang na kisenran lai shibone ta gajing kali ke bapila kali ke gajing hikai ke bangila menang na kisenran gajing shem jongki hashwa gajing sana na gajing jisu ka basusi ka long ba kisenran kim shim la pen kre ka gajing yap gajing jisu nama ba gajing bot si perkhat jongki ka long ka bakin jado ki perkhat ya kahima wan kahima kaban tane jiunom khat ban ya kani kahima ha kani kapotei akabu jis ngonong yalam jongki but maki kin long kita ki menteri Corbury ha kahima ke jongu kata ka long ke ciperkhat badabu jisu kren pang ke jingyap kimla ban songpo kimla ban chempang ba kim kwa ban ngai kim kwa ban ngai ya kata Jisu unsay yap but unsay late no na kani ka portray ha the experience yung gisenran but kani ka long kade ban ni day ban yo ye kaji ba crowd na kani bangim day bang kum gisenran ha bangin don ye kada kajing perkhat ka bakin ja portray ha bangin ban seng ya kajing im jongi ha kani ka portray oi bangin ya tray bangin ya kta bangin ya tay bangin ya kumta lom spa ngin ya lom pel oi te gani ka long kaji kai bangin de ban shim ne kisenran re ba mi de ban long ki ba pen kre ila de ba ka hima ki jongi kam de jong kani ka portray oi ka yeng shong ne jongi kam de ka jong kani ka portray re ka yeng shong ne jongi ka long hang te haneng bangi de banya pen krek na kabenta kata bangi long tang ki pilgrim ngilong tang ki nong ya lenti nang ni oi bakani ka perthai ka bangi menta ka long tang kum kata madan ban hikayangi ka training ground ka ban hikaya in long kita ki nong shong sinong jong ka beneng wa jing perkhat jongi ke de ban long ki ki ba shaneng om ye ki ba shapo ki ba shat tibian
Di kani kadai banong di ban siam ki kai na ka experience da ki siam jang di sunran ki jong Jisu ni dei ban don kata ki berkat ka bakin jaman sim ki berkat hoi ya ki ba shi jong ki ba shaneng da kumta hoi ngien siam yele de ki ba snow si ha ka bakut Tak boleh shibun pastor nanti kata kejing sam prolog shisang dan kamanang ni jingkai jangka Bible. Baring lai kan shibun ki aka bang dan kaman tip. Hendak ngashkua ban klisa kendiat ye pastor Calvin. Balai try kalong keberan kam yang ni kum kibrio ki em ki pertai ban tip ye aka ban saja. Hatu don ki nuksan ka Bible ki balak penyerap bersutu kan ni. Boleh sibuan ngangai paro nangi Snotonat dia kata cingkali, balai ke long ke badan kami ngi bantep ke ai ke ban saja. Dai habangi tep ke ai ke ban saja, kamut kaya rap yang ngi ban pen krek. Kaya rap yang ngi ban pen krek. Lemdang ngi tep tengi nom nang ban pen krek. Kisan ran ki jong Jesus Christ. Ashwa bau ki lawan shu Jesus Christ kila andau Jesus la ya thu lupa ya ki. Siapang kidak ki ban ja. Dai la keren siapang tu Jesus keren siapang ke jing penjat ya ke Jerusalem. Keren siapang ke jing penjat ya ke Jerusalem. Nang ta ki ngi bagi senran ki lawan shu Jesus Christ ban keli ya ki dak. Ki ong tu ya thu yang ngi. Lano kini kinja, kumno kini kinja. Ya thu yang ngi ki ya kita kidak mo ki ba haswa ba kini kinja. Tila da pingi i bau Jesus ya thu ya kita kidak. Na pila ba ne pai na pila man puli na naga gospel kat ko Matias kala nang gap aposal. Hang to pi syamba Jesus jubab ya ki jingkeli jongki senrani ki artali ki jingkeli ki ba kila keli. Jesus jubab ya ki bat ka jingkeli ka dai ba ki keli ka jing dai bat ka jing pejot ya ka Jerusalem nang taro kawai ka jing dai bat ka jing penkut ya ka pertai bat ka jingwan ka jong Jesus Christ ta. Di balai ba kalong ka badon kam bantip ya kini ki dak kata ka dai ka jingkeli balai kalong ka badon kam. Ngan jubab baik ta ka bas simple kumbang lo jubab kalong ka badon kam kalong bangin long ki ba syarai. Menei pasal amri la keren sepang ka jing don kam ban syarai bangin am hap si ka jing pensyoy. Pat kani ka way pat banlong ki basyaray na babalay bangim tep ya ka por hoy u Jisu ya tho ya kidak nay ki banja hagi singi ki bakado ki bangin saya keren hagi ki tayo lani ki por ki ban wan ki ba pinsate ki kita kidak u Jisu la ya tho lupa ya kita kidak hanrai u Jisu khalam ya tho pat ya ka por ya ka singi ke jingwan ke jongu Kilawan puli no Matias kalnong kabar pusau dekat ke pusau puar ngan puli kini Matias ar pusau kalnong dekat ke pusau puar kong kumni namar kata tu syarai naba pimtip haganu magasngi ba uwan utrai jongpi sengap ha pi ini yang mujisu uya tho iki ya kita andoi kulam ya tho ya kapor de nak takadau kumno kinang ban syarai de haba kilayo iya kita bakija haba kiyo i ba kita kijunya tho lupa ha ka Bible kija bat la pendap ya ki de hangta ki dei ben snuto ba nang ban syarai dei uji suong namar ba pimtip ya ka sngi lani ka por pidon kam ban syarai tenganget kum ki banget ki bapuli ka Bible ni dei ben snuto bangi em ha kum ka por ki e kidak ki bala pendap bat ka ai ban sajian tika ai ka kamram ga jongi ka long ka jinggetu ka jonga ka por pangin long ki ba syarai ki ba duai habong syarai duai ka bumut ki ba penkre ya ladi la dau Jisu wan ha ka no ka por ni dai belong ki bala kloi ban ya lek rengkat patu blek ka kuipi Boleh shibun ni layo shibun ki jikai na pi baru ki panelist but lesing ai kapur ka bakadu ya pastor Amri ba in kren ai oi kajian ke history bang ni kren sepang ke jingwan asin jung Jesus kom hakis nam khat praspa so pusau ka por jung William Miller baki kialap perkidon ya ka kubor baki khot ka tu ka por the present truth le ka kubor jo ka jingshisha te hatung idon ka bukum kata kini ki sngi jongi ba menta the present truth. Aku beli sibon pastor ya ke jingkeli hoat ngidon ya ka kubor
kabashisha hakini ki sngi ki jongi ngala de sambat phi ya ki khubor jung ki lai angel hoi lam ngi pule ya kitab dan penpau kaya thu yangi ba udaniel khamtam haka kitab ka bakhat ar haba udaniel uyo ya kitu ki lepa uang yau to angel ngam sku thu ya gine te uble par uang kine ki kubor kim de ne benta jome hanrai ki de ne benta ki briu haki sngi ke ba khaddo te kitab daniel ber kitab jing penpau ide nak benta jongi ki briu kat kom kitab daniel kalanang ka bakhat ar kini gide ki kubor jong jing sisha nak benta jongi hanrai lagi puli benia ya ka bible kam ya ka kitab jing penpau ni syamba ki kubor jong ki lai angel ha ka jing penpau kalanang ka bakhat sau kide ki kubor jong ka jing sisha nak benta ka juk jongi balai no ya ka ne namar kini ki kubor jong ki lai angel kin penia khlat ya unyut nu keu dari pule ha ka gospel umat Yesus kelanang ka bakhat lai u jisu ong ba andala poi kata ka por khaddo ba unyut ro ula he mata u keu ula he hakata ka por une u trai jong kata ka lungkha un ong ya ki shakri jong u khele shimno ikimyut onno ya ki bread ki shakading te kumno ban punya klat ya ki myut na ki keu ni haban pule ya ki kubor jong ki lai angel ni skotho ni don ni long ki myut ne ni long ki keu ne lagi don ni kata ka syap ka jong ublai ni long ki keu lagi don ni ka syap jong syaitan ni long ki myut te ka kubor ka ba shisha ka kubor ka present truth na benta ka juk jong i ka dei ki kubor jong ki lai angel ban punya klat ya unyut na u keu kuble shibun ngelayo shibun shagi kijikai na phi baro kuble shibun lese ngila ban don jingkli na kin nong snap hakin kapor te ngi ailat na dadan penjo phi ban jingkli hagi bedai ba kin ka subject kapor ba jinjar tam haka history jing ko perthai phila ban kli ba ngi ki panelist ki bala ban juba hakin kapor tesingin ap ketu kin pola dadan ki jingkli ngin ailat ya ki parlok makin kili Tekat bangi ap kadang gue kejingkli ngakwa alese ban kili la da plan joki ban jubab pila ban jubab se pas kebi ka bible ge thu ba ublei kadkum ke gospel Matthias apusau la da nyepe tu ko ong ba ublei un pelengkot ya kapor namala da unam pelengkot ya kapor anam dan iweru ban laim hakata kapor juga jingjenja tikum nu ngila ban smuthu ya gani kapor juga jing pelengkot ublei Coba unmute already, Pastor. Let's say kabangi snowtho na gani ka the cut bu pelengkot ya kapor ngila ban snowtho ha gani ka rukam ublei unum sha le ki jong u bakin sha jinjar slam e hot re na ka banta ki brave ki jong u ublei un peleng kapor jong ka jinjar ka ba crowd the great time of trouble kumanong de kumangiu iya ketu timeline kemanuan hadir dalam crowd kitu ki bedon sekalian ke jong belai kinya cishai ke po jong ke jar ke crowd oh ke chi pin stom ben yaki bat kumta te ke ba kaban long hai ki dur ki ba phe te na ka banta jongki uble un penling kot ya po penling kot ya po oh kitu ki klam kit sahab ki nyot li ki klam kin ha re kin dum ne slam but uble un pen kut no nang bon yo wan shao no ya le ki jong cha ka ta hieng ka bo le ban kre na ka banta jong ta da long ba bang so tho na ni Kubleshi bon pastor nanda kata kejengnya sam oi ublei ubatip ya kabasang berkukut bat unam tenju ingi kat ba unam la syuk ban sya te kani kedi kejeng kerban bu ublei ulatip lupa kumnu bu unle ban yarap ya pi hagi po jo kejeng jenjar te
Kuat ban kerpat yai Pastor Calvin lada pidon ga ek ban kren ye ga bang ngim pat shim la yo ban kta sho bang penkut se ga jingkran kelum na ga ne ga ji asam. Kendiat ngam tep ngi snuto komno ya kini ki art ligi jingjar ka we ga dei ka great time of trouble ne ka po juga jingjar ka bakraw but sa ka we ka ta ga dei ka little time of trouble ne ka por jong ga jingjar ka kendiat po tinga syukur aban keren halor ka ni kat kum ga jing pule ga jong ya ga jing tho jong ga shakri ga jong play but ru ga jing snuto ya ka kitab jong Daniel bacing pen pau ngasiam ba ki briu ki jong belai ki nom ha ban ya lengba kata ka great time of trouble ngin so thu ya kata ki briu ki jong belai ki nyai lengba ka little time of trouble ka jing jar ka ba khandiat po namar balai ha ka po jong kata ka jing jar ba khandiat po u belai un sa the ya ki nyotli ki klam go ba ngi pastor menta dai but kita ki jing jar ki long ka ba shir khai kakten ke jong play ke tho rupa ba ka ong ba kadam padan ke jinjar ka ba kum lano ro kita ke jinjar ka ba shir khai mano bani kendu yaki u soitan ki briu ki nong buat ki jong uwi te kum ki briu ki jong blai balai ngi akran chapang ke jingpen khre ngi akran ha chapang ke jingpen khre ka dau ka long bangin long kita ki ban light na ka po jong ke jinjar ka ba khrao ti ngi don ka man prepare de ngatai ni ya poi ru ya gani ka wei ni ka mat ka bakran chapang ka final ka jing shon sharp ka bakhadu ka jing shon sharp ka bakhadu ni poi ka ta tang ba haswa jang ka tangi don kam ban yo ma cha ya ka jing shon sharp ka ba minta ka ba man ka sing na sing ngan pen buk ten shu ngan pen ko ta ni Ikubli shibun ai kapor kamsa ingi bangi kran shibun rei ngilayo hangni shibun ki jingai bar kombo ong pakadon kita ka great time of trouble nang ta little time of trouble ngin se kren lasham tayo ngin sayo sngo kamjeliu shishu yakidak kishin bala kren bala pendep shua ka jingwan ati jong Jesus ngi kita tang khendiat mentaka janmit rengi kermen ba ha ka wei pa ka janmit bangin sekendo ngin kam kren kamjeliu kam tam ka gospel Matthew apusau yakidak jong ka jingwan ati jong Jesus bar ngin sa poiru shikabenta hak bakran chpanga ni ke jingjanjar kan sodon ka por jo ke jingjanjar ye ki briu jo blai bar ngi pe ke ai kita ke jingjanjar nam ta ki briu jo blai ki kubleshi bun ye ke jing shimta jo pi baro dinga kwa ban kerpat ak ni ka por ya i pastor KB ba in Duai shua bangin penkut pastor unmute ya de Ko blai ko pa jong i ba peng ya yo ya me gani ko por ka ba me mela dan ringkat bat ni kat bangi keren ki ki ba ya day bat ke ching em ka ba pom ko ki ka ba ta me la ya la bangi ya keren bangi ya sam bangi ko por o kin long ke ching ko ya gitu kiba layos ngeu kiba le pet ya kani ka program kani ka por ba gitu kiba nang yos ngeu adian ko try ba da kani ka program on ya lam ya ki shami ulai ba ke jing shisha ka jome ba kum ta ha ka bukut ki no la yem ka jome ko ulai itu wai ba me ba nang ya ku ya kani ka jing tmu ka ba ni dan banyak sami ka tien jome ha ki para breu ki jongi try ki para do ki para snam ki jongi bat ki para breu jongi par ki badan ha kani ka slapur the terus ngeu yi ki jing khat kerpat ki jongi ni pa ki kerpat rit ki ne ha ka kerteng ki jongi balong try bo nong penim jongi Jesus Christ minta bat hala kerta amen